Kanega nalari news. Udon ban walan sapi, eki kato kanegi kubol badon kam, jonga tayo. Ka HNM mo keluar circle ne ke step jo ka country trek risau kala ais mo baha dag uniform sya ka tenrong lajong football team. Bat kani ka terong lajong football team kedai ka badang shoe sedang mi protection ka bansa sim benta hakijing kai football beper. Na kaliang presiden ka HNM samla lambok star morwan ai kajing kentukun pham haswa wanu IT ya ka uniform hakani ka football team. Hakani ka sengi le dor ka do urang ba dong jong kani ka dong bat ki samla bat ki khot jong ka HNM. Mas nyau ya kapan aingu sasisin pat ya bara kum hakne kapor kapan mentah ya kiseng ki bakper ki bala ai kalat kalenti ya kum ki samlah ki jongi hapo jong kadong kathan kasnong ka jongi baro kawe ngas nyau ban ai kublai ya i rang badong jong kane kadong ya kaba ngilayo ban pentip hakini ki kendiat sengi lengba kini ki samlah kiba wan ban karpat ya kaseng jongi ban yarap ban ai jersey lam yaki si jur tena kaliang kejong haru ngalai syong berkat ya kata kejeng karpat jong kini ki samla na kabenta ban penyo ya ke jersey si jur na kabenta kani katim kabaki ai kerteng tenrong lajong hapo kani kadong bat kum juru kidon na kiwe pat kidong jong kani kasnong te ngla perkat seni ha ya kani kam bat tang hai ki kendiat sengi ya kaba na kaliang ka jong aru ngala penyo ya kani ka jersey ban ya tenrong lem ya ki khun samla jong kadong kathan bakin kiu saprang ha ka kam ya le kai ha ka football lani hakinu kinu ki benta kisap kitalen kibaki don dai tang haka football dai la hakno kanu ka bentaru na kaliang ka jongi kum kaseng ngil don ladangi don kalat ngilahi banyarap ladadai ya kinu kibreu kibadon ya kasap katalen te kabaar pat ngasngeu ban aingu ya ublai traken rat ubalalam kmat ya kaseng ka jongi ka HNM ya kabang ngilala ru ban denison dai tang hang ni ndrai ngilai rap ban ya denison hakeleng keleng jong kani kadong kathan bat kum juru hakane ka klam kubit ka ba pila yo i bat piru pila tip hi kipres ngilai ya sam keleng ban ya rap ya kibaduk kibarngli na kamenta ban sam da ukhau te samenta pat misim ya kani ka senjam amar ba kani ka perthai ka keluj bat ka ailat ya kisam lah makin ya kai haman laki jaka haman laki snong kitau ti lengba kan di program ka benta ngila kloi banwan sam ya kini ki jersey na ka benta kini kisam lah jong kasnong kibak ai kerteng tenrong lajong ti na kaliang ka jongi kerpat ya kini kisam lah dai ba pin im hakata ka jing im kaba sngeu sarong haba pile kai hakanu kanu kabenta dai ba pin sim ya ke jing ile kai ke jong pi lengba ki jing le sngeu ba ka jong pi tang ban mi na ying lana ki jong pi ba pi ai daw ha ying bang ile ban ile kai ndrai yo la se pi poi sha ki wai pat ki benta ki kam ki bomlong tinga kerpat ya kini ki samla bat kum juru ya ki hap ki barit ba pidon kejing temu kejing angnut nak kabenta kan ka kam football nak kerpat ya pi nak kejing sngorit bat ka men sim kabakya bang ai men simru ya pi ba pimdai ban ngop hakinu kijing sngob ha pimdai ban ngop hakinu kijing palat pimdai ban ngop hakinu kijing sap pensoy ha kejing im ha kejing long samla ka jong pi bat ngakerpat ru ya pi ba pinang ye trestom bat pinang le baru kenang ba usok ke jong pi dai ba pin le kai tang hang ni hapo snong malongwir ndrai pin le kai ru haki wai pat kisnong bat kim juru pin yoru ban le kai hapo ka jala ke jongi bat da kam sim ke jing sokya ngakerpat ya pi ba pin le kai ba bat nga ai men simru ya pi
ba pinrung haki tournament ski ba pher ya ka ba pinyo ban sei ya la ki sap ki but ki talent ki jongpi bat ngakar patro ya pi lada pimdon kilat kilenti ban lajrung haki seng haki football tournament ki ba pher sabhasa kenjok tinru yang i kenang ba na kalian kajong iro kumbang ila ai kini jersey bat ni kloiro ban yarap ya pi lada pirung haki no ki tournament ki ba pidon ki ka ba pikwa lada pimdon kalat kabairung dia na kalian kajong i kaseng ni kloi ban yarap ya pi na ka benta ban penkiu saprang ya kani ka kam football bat kumjuro ba pin im jakpo lengba kani ka kam football na ka benta ban pendap ban penbiang ya ka ying ka sem bat ban pendap ya ka jing im ka jong pi ya ka ba ha ka jing long sama ka jong pi bat sakawairu ngapen sngeu ya kini ki samla ki badan menta na kalian jongi kum kiseng bahalang ya ka ba ngi kum kiseng bahalang ni syad ban ya ki isu jong kajat benriu na kerpat ya pi pimdai ban kenseng ha kanu ka seng ladak pio i ya ki jing dawa jong kiseng bahalang ba pher la kedaki dawa ya ka hok bat ya ka jing mentoy jong upaj ba na kerpat ya pi ki samla ba pinya milam sakmat banwan ban ya ai ke jing kersan kakti kamon kakti kadiang bandawa ya ka hok jong kajat benriu kenang ba kapateng kapakit ke jongi kanang kiu saprang bat kan im kari bat kajat benriu tang kini kendiat nga ai kublai ya pi baro lang kamtam ya kini ki tu blai ki sok unton lam ton ikat lam pat ki baro nek por ka bamta